balang menamyong kebadan halanti na kebantaban priang ya kenika jingseng khasi jantia Presbyterian KJP Assembly kabakan ar kaban sedang nadu kitarik sipau hadu katlai April arajar ar pausan ngidon mentah hangni nagaliang jong kebalang ha kenika jaka kabangi latmu ban penlong ya ke jingseng pajba ha kesingi utrai kabahap katlai tering ti kejaka kalong kababiang kajaka kabangila penlong ya kajingalang pajba hausdam arhajar arfoar kaba nagaliang jong ka sarkar kala inaugurate ya ke East and West Kasi Listring kumta kajaka kalong kababiang ki parabangit paralog ki badan jing temu ban wan syakani jing sang hagalai tering pinyo igi jaga syong kaba bet kababiang nagabanta ban syashkor ban sangam ya ke kubol tinublai kumalapan baik nagaliang ka assembly ban nagaliang jong kabalang ngigarpan ya gitu ginang simenta hagasing utrai ka bahap khatlai tering bagatagalong kibarwai penremben sim baro ki kwaya nadu ka jingsang sipau siteng sibiji siteng ban siteng janmen kin sngau bha ban tho kwaya jingsang KJP Assembly ha ki kali ki ba philapan bank khnang ban nagaliang ki polis bat ki volunteer kin yaram ya pi ban pon poi syagi jaka bakhamjan syagane ka jaka long jingsang pajba ka waipan nikwa ban yatua khamat jong pi ki perlong ki parabangai ba hakalai kawan ndai bandon kano ka jing ritmen sim lamar ga jaka kabangi pelong jing sang hangni hapenem yong mairang kanam don kano ka jing cross kali ki bawan na shlong ki bawan na nong klang ki bawan na nong stoin kumta ka laikawan kanlong kababit kababiang bat kabasung ban wan sigini sang sngobha ban poi hakapor babiang nang ba fin yo ban ya syakri lang hak tugas ngi khalai 3 April arajar ar pausan